Kahanyo terap National Youth Front jong ka Southwest Kasil District ha ka jingle jurip ya ka surong ka badaya national thep bamon sya mauput kala kentu yo kontraktor ba odi ban pendap nok kloi kat bala kenang baki pat ba kinom ya kendu jing ha ka baidai bat kayat kayang bat ban penjan ru yaki ban kiu sya mau kerwan Uba Shining One Young Vice President jong ka New Trip National Youth Front Southwest Kasil District habakren sekilat patai kubor ulapan pau ya kejing sau kemen banyo i pa kasurok badai banyai national thep bamon syamau put kala pau kidak kishin Henry kabasau si kalong bana kejing suki palat jong unong pentrei kane kasurok kamsyam la urlong ne pendep ha kapor balabu kumta ula kentu ya unong pentrei ba udai ban penstet ya kam kenang bagi pat ba jong kani ka dong ka thai ken suk kalet kawan bakan kam penjan ru ya kinong lit nangwan kibat mu banwan don kam syamok rawan ula kentu basua banwan biang ka ayom liur u kontraktor ude ban pendep no namar kani ka surok kalong ka badon kam hadu kata namar ka surok kadai ubut lom jong ka yo ka kon ha kani ka si la sinran lang de kinong kit kam bat kil khot jong ka new trap National Youth Front Naglang jungi kum ka HNYF jong ka Southwest Kasil District niwan ban pek ban jingo ya kani ka surok hangne po snong mauput bambon mauput UI ya kani ka surok hadu mata kadang sa kum ne ina kalang jungi kum kaseng ngi kentu bat ngi kerpat ya kontraktor badai ban pentrei ya kani ka surok hangne ba unilek kat bala bat ban penstet kenang ba kipat ba jong kani ka dong kathany kinyo ya ka jingsuk ya ka ban lek kamtam ya ka ba kikilek hangte ya po mogrwat ka balong ka headquarter jong ka district namar ba yo i hakini ki snam ke bala dep bat hakini ki sngi ki bam taru habaki don kam tang ikam ibaret iba kendiat ya ka ba ilek hangte apo ka headquarter le po ka district ka bumut ba hajaka bakin lek tang si kenta lane ar kenta ki hap banyat da ki sau kenta basan kenta namar bagi hap banyat na po rankor lane ki hap banyat na po wailoi kalong kai kai ka ba pen saudiaw yung ikum kaseng habang yu i ki patba kinong sungnong ki parado pras snam ki basyong hagini ki than hangne po jong kene ka dong border hangne te nakalang jui kum kaseng manta kasngi niwan ha kene ka jaka ban pet ban kme ya kene ka jingtrai hangne kalong ka aka ka ba pen i don jingkermen ba yola se kan sa yo no kloi bat yo sian ya kene ka surok ya ka ban lai ya ka ban yat nang ne na po jong kene ka sinong maput ban lek hangte po bamon ti ngi kentu sa sisin pat ya unong pet bodong kmel an kontraktor bat ya kibor ki badai kwe lagalong nagaliang katanat jong ka peludi ba kan ya lek stom bat ban simkia ha kini kipor ki bangta kumba ka mariang ka ailat ban tre ya lek stom ban nang yai wara sibun ki kor kibor nagbanta ban pentre kam ban kampun state ya kene ka surok ha kene ka apor ka bamta namar i don stang kendiat ya ka ba insayo ya ka ban palait no ya kene ka surok snowman bat mi kerpadro haju kapor ya wemale jungi ba un kren bat un kentu ya ki bor bapet badai pet ya kene ka surok ha kene ka jaka kenang ba ki pet ba jong kene ka dong ka thany ba kinom do na ka jing sosat namar ha kene ki dong ki thany sene new i pa sibun ki jing duna lagalong ha kaliang ka kwet ka kia lagalong ha kaliang ki jing sumar namar ba ki hap banlek saduk selong ki hap banlek saduk mogruat tilang ba jong kene ka surok lara la like kan surok ngisau komen sibun ba kibreu nang ne hajaka ba kinya sausan kenta kamot tang si kenta steng kilapoi hangte po headquarter jong ka district jong ka Southwest Kasil district tinggi sukmen sibun bat ni kentu ba kibor ba de kme kirsobha banel sitom bahaga ne ka apor ka bamta ban
ayom ru kadang ailat kumne kin subha ban sim ye kilat kalenti kenang ba hadin habut ki pai ba jong ne gadong kathany kin suk kemen bat kin sutunat namar ba kiyo ye kin kalat ban yo ya kilat kamai kibana kaliang jongki kum ki pai ba jong ne gadong kathany kin yo ya uta uso jong ke jing kemen ha ke im ke jongki te kin ka por kum tang nagaliang jongi kum ka seng HMIF jong ka Southwest Kasil District rengkat bat ki nongkit kam kinoyalam jong ka maput unit hang ne ngidon ngi da kentu bat ngi da kerpat jur ba ukon sektor ubadai ban pentrai gene ke jing trai un simkia bat un yai prestet ya ban pentrai ya gene ke kam ha gene ke por ke pamata emale jungi ba un sim ya kilat ke lenti da kumno banang la ya ke ban nang pentrai bat ya ke banang la ya ke ban peniat sai ya gene ke kam ha gane ka jaka ha gane ka ki kini ki lenti kiskin ki jungi hangne khnang ba nginyo ya ki jing sutunat ya ka ba nagaliang jungi kum ki noilam jung ka SMIF rengkat bat ki pait ba ya ka ba kinyo ya ki jing kerku nang ne chakmat itang kini ki tin population HMIF put ngit hiruk ni dan terjing kerman ni kena surok dan menteri mental bau kontraktor bat kerman ru ba dek se kejing ya le bat kejing simkia jong MLA dek se ini ka surok kusuk hidong ithan jong kena jaga kejing kan tam ini senang badan kaput bat kerman ba nada kontraktor simkia menteri kena surok ini skema tang hak kini kisnam ke bansawan dek se ngila ban yo ya kena surok namata kusuk iklik kawan jungi kena senang berkam tam ikpai ba jeng ne kadong thain ka jungi mar kam tam itib bangi dang hap apo jing pet jong ka ngokrwat kum ka headquarter bat bun gi jing kam hapan lek man la kapor hare metan ma ka jing bun ka surok ni hap niat ikjat ting ting ka kam ka ba ni hapan penut tang aspal espat kang ni hapan nut kumba 1000 1000 tang nak lawing ladang ilet kam tam habang let bedon gin sistem man seban let ikali ban sep ni hap ya lembai ka renkol na ting ting i presiden ng Southwest ba nihap ya ru lemba ya ko wilai rai kemus kam lemba kan jingdon jing surak bat lem ba ka jing kitya ju nung khmat ka jungi ikemus kam ba haun muslim sawan min sayo pan kam kan surak nak mata ka jing ba jing yat jing pat ba jong ka dong ka than jungi hi bro ko we